1000 subscriber ber 1000 kenta kan no kapisani yo kene ke jingkli ka wan nei we perlok apo comments te ngan batai ya phi publish bon ya phi kinong page baro khan berkum jo ya phi nong kli kene ke jingkli mo dengan batai phi na pin song tho lam te pe 1000 subscriber bat 1000 kenta pin padio e ru am si tengkar pin padio namar ba karena tang kalimet kadang day tang kalimet ka ba pipoi mo kadang mo ka ba pipoi ba ka YouTube ka bu ka kendon ka ba 1000 subscriber bar 1000 kenta tang ila poi kata hi ngila ban apply ka YouTube partner program lene monetization dan dang ngila dap ya kata ngila la ban kamai pisah mo te kumno ban kamai pade haman di video bangi thap bangila apply ka monetization la ka channel jong phi ka long khoi mo kamwan copyright claim kamwan reuse content kamwan copyright strike ne kanu jing channel jong phi te ka YouTube marsen apply me phi ka monetization kan pediam bai he rei la da phi ka channel jong phi ka don jing wet na jing thot kum ka reuse content copyright claim copyright strike but kini berkhoi ngala ada sina video ki kita ba ki copyright claim copyright strike reuse content ngala ada sina load kene video te sampai kita nak channel jong ai akan naik channel telara kituan kitu ha channel jong pi pinum la ban apply monetization pi haban delete ya ki lene pi haban edit ya ki te nalor kata la kadang don jing wet pi sina clarification video ro baga de channel jong pi bagi content kiri jong pi kumta ter te tang katahi kajing batai na kaliang jonga ya kane ka benta te ken mau ba tang katahi ba pinyo ba ban sedang one advertisement ha channel jong pi ngidon kamban yo sia subscriber ba 1000 kata bat hadin nang tahi ke YouTube kan sa sedang ban nyo ban count ya ki views jong pi mo kat no views te tang katahi pila sedang ban kamai ka pisah te kuble sibon ngin saya kendopat hakawai ka video